ki khun samla bad ki longkmie ki longkpa, khnang ba ma ki kin nang lah ban nang ïa tur shaphrang shaphang ka jingïaleh ka jong ki. Bad nga ai khublei ruh khamtam na ka bynta kine kiba ïa shim bynta, khnang ba U Blei un nang kyrkhu kyrdoh na ka bynta jong phi. Phi ruh phin nang lah ban nang trei shitom. Ki longkmie ki longkpa ruh phi nang ai ka jong phi. Ai ba kane ka Ron Meghalaya ka jong ngi kan phuh kan phin ha ka man la ki por bad man la ki sngi. Khnang ba da ka jingïashim bynta khnang ba ki khun samla kin nang lah ban poi kylleng kylleng ki jaka ban leit ban long kita ki khlur jong ka ri bad ki khlur jong kane ka ri India jong ngi. Bad khamtam hangne hapoh ka ri jylla ka jong ngi hangne ka Ron Meghalaya. Khnang ba da ka jingtrei shitom, da ka jingïa ai mynsiem ka jong phi kine ki khun samla, khnang ba nga ruh nga ai mynsiem na ka bynta ka jong phi, khnang ba phi phin long kiba shlur, phin long kum kita ki sipai jong ka Meghalaya ka jong ngi, khnang ba da ka jingtrei shitom nang lah ban ïashim bynta kylleng kylleng ki jaka. Bad nga ai khublei khadduh khamtam na ka bynta kine ki rangbah, na ka bynta kine ki sir ki nongïalam lynti na ka bynta jong phi, khnang ba da ka jingïalam lynti jong phi, da ka jingai mynsiem ka jong phi, da ka jingkren plie la plie lynti ka jong phi, kine ki rangbah bad kane ka Meghalaya ka jong ngi. Khnang ba phi kin lah ban ïashim bynta man la ki por, man bad phin sa nang lah ban poi sha ka thong jong ngi jong. U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi baroh, khublei shibun. Khublei shibun ba phan ïa ki ktien. Ïa mynsiem ïa baroh ïa nong mareh ïa nong pynïaid. Welcome, we all thank also the police department and the medical team here also, and also the MYMEC team who are here early morning. So it will be good and thank everybody for coming. So now we'll start with the women first. And Kong Point will flag off.